Shubor nakashlem jong unong san Hima. Ke Pakistan kalakam baka don negi jingtip ki batikna baka India ka thmu ban pha ki sipai ban ther ke Pakistan hakini ki ar pusau hadu life handru kanta banwan ha ka baka jia dei hapadeng kini ki artali kiri kala nang sniu hadian ki jing sha thambor jong ki leno ha pahalgam ha ka jia lang bat kinong thok khobor bala khat garki ha ka por ar biji minstap Myntri ka tanat ai jingtip kari Pakistan u atola tarar ula mahamru bagi jingma ki bashar khei ki la banwan la da ki sipai ka India ki sedang ye ki jingya le Ngidon ni kijingtip batikna lingba ki khubor sentiat baka India ka thmu ban Hiar Thma lingba ki sipai persha eka Pakistan Hapoh ki arpusaw hadu life handru kanta banwan kanu jingle persha jong ka India an sajibab da ki jingye pen ibor baklan laong utarar hagadur khi balapan mi ka Pakistan kan yadai ka jaka jongka kanu rukom bat kan jawab da ka bor baklan jongka ong utarar dak baben rap bagari kan yadai ka jing sinshar bat ka jing long trai jongka dakilat kelinti ki badan kam Ladaka India ke persyang ban penjari Thma ke Pakistan kan hab ban shim jingkit kle marway ya ke jingjan jar bat ke jingsha penjat ke bashir khei ulo haba keno baka India kam shim la ai kanu ke sakhi halor ke jingdan kti jong ke Pakistan ha ke jingsha penyap ki rupat ba ha pahalgam uni Myntri ke Pakistan ulo baki sipai ke India ki thmu ban Hiar Thma halor ke nongrim jongki dak bakeno khlem nongrim bat ke jingkeno ki bashu thok kade ke jing million jong ke India ban bishar kade ke kenhun nong bishar Bat ke Pakistan ke yang skam ban Kynta ke jing keno baka don kti ha ke jing penyap briu ula benrap. Kini ke jing keno jong utarar kawan hapadeng ke jing pen khen bun sin ya ke jing sange ya siat hasilinter ke line of control da ke sipai ke Pakistan ha ke baki persyang ban pen khi wen ni ke sipai ke India ki ba ap hara ya upot sipai ba penya khlat da ke Kashmir balabat da ke Pakistan.